Hello pi barok keteng jenga de Pynhun langki sungo dan mata kepor ngakwa ban sam sepi syapang ke kamba ke U Blei lele hagijing jonga kumno U Blei ulai yarap inga ban no nagijing bam kijing di kibasnyu kamtam kume ke kor bat ya sigaret gibiri ro kumjo ta haswa banga jam shikmat ngakwa ban sam sepi ngakwa ban penpau ya gajing singu jonga U Blei namar ba ulah ai yangi ke met ke bakoi ke bakhia bat hiro kumjo balador kalem bat kibiru ke bapang ke basitam ke baar ngakwa penpau na gajing singu syaga KJAYF kasi jentia Adventist Youth Federation ke bala penyai ya kene ke channel ngila piro pila ban page ya kene ke jing pla ke jonga bat jong givere kumjo te kejing bang kejing di ngalas dang bandi ngalas dang ban di ban bam lado banga syong hagas ke kelas basan kelas 5 ta hakta ke por banga ngaladon sibon ki perlok ta kejing temu jonga kalong tang sudi kai ta hanring ampoi berkat ba kata kejing di kai yelam yang sya kejing jot hado ba kejing im jonga ka jot shisha hado banga ngam singa thu ba kumno ba kata kejing de kejing selok nga bot U Blei bat nga bit bahing hasam jonga bat ki perlok jonga ro kumjo ta kata ke por ngalai i ba kumha snong jonga ngayo i ba ki rang baru kim kila jumlen kila le ya kita gi kamtam kila di kila bam andre ngapa de ngakum khna bat ki ver kumjo ngila yo i ba kumno ba ki rang ba jongi kila kila kanuksa ayu ki ai ngi andre ngila yo i ba ki jingbang kumba ki di ik sigaret yi biri kajing mujongi kelong ke babah andre haden pat bangala syabe na ke school aga por banga syong kelas 12 tengah sngo thu ba kene kejing di kene kejing bam kejing di khor kejing di sigaret hanrei kalong ko pensnyu shisha ya kejing im ke jonga badiro ka kata shisha ha kejing pule kejing puti jonga tengah kan mau ba ha por banga ngop ha kejing di ha kejing bam nga kan mau ba ime jonga syayong inga kon bele memtre bansa haying hanrei ngapan ngan ai de give pat kidau ngaong ngam sngu tenat bansa haying hanrei kejing thu jonga kalong bansa bat ki perlok manyo manle kat bamon kat ba ngatmu manle dan ang tapat tengah ngalale pule syagaro tahang tapat sistem ngalai no ya gijing banjing di handre haden katapat ngalai kendo pat give pat perlok ta nang tapat ngalayo ya kita gi jing hikai naki de give pat kita gi jing di nang tapat ngalale ngala continue biang ta hadu bepo pot banga syabe naga ke school kala udin jonga hari wasai ulalap shibon ba kejing di handai hekta kepor ngayam ngakerpat yu principal ban ayanga ka galat ban tho yagi exam hado bangam yo show ikata galat handai nga hadin kata pat ngam sngo tho ba kane gade ka plan kejing thu bujong Blei handai hadin bangalet hadin bangalet 1000 missionary hadin bangalai no igane mentang ngalas ngatho kade baro kane kade ka plan jong Blei te ha kita ki por bonsen ngasai pan kepisan na ying na ime jonga ngong me ngala ja utai ngala ja muja handre kita baro nga ai baro nga ye thu ime kade kejing kata kejing thok jonga sheime handre ngam ye thu shisha ime handre kata kepisa bangayo ka pocket money jonga man lau benai ngayo ye kata kepisa ban thet yo yagi sigaret yagi biri badi ke khor kumjo te hang tapat hagapor mengasya beng akan mau by me iphone yang yang kon menga apa pisai me mile ayu kita pisa andre hado ba iya me jonga ngakan mau ba ila ong nga ngampoi berkat ba mila pendon kam bakla ya ka pisa badi kejing kerku U Blei ula ai hame ta kani sisa ngala berkat ngala boteng lanongan kela lanongan e no igani jing ban jing di handai nga chu boteng handai ka simpor nga south sunsnem hado banga laban e no igani jing bam jing di besniu ta menta la danga ken yigisnem menta la jandap pra snem siteng ta ladu snem aja kat pra ubnai oktober banga syabe na school
taleduk ta kapor ngashim ya garai ben im ke jing im ke batmai ban no ban bread no barok kita ki jingbam ki jingdi ki basniu ta ngas ngu shisha ba U Blei ula yarap shisha nga ban no igene lada don na pedang jong pi lada pi kendo igijing kumba ngai kendo sngo bha persang man pan bor no Blei namarba lengba ke jing yelam lengba ke jing yarap jong Blei ngaro ngala ban piro pila ban nga kerpa di pi kamtam ngikum gi khon ngikum gi samla hoi ngi kloi ban ngop ha kini ki jing bam ki jing di basniu te na lor kataru ke gbang ngampoi berkat ba kane ke jing le ke jonga kalong ka kta shisha ha ga jing pule jing puthi jonga ngam dan por ban pulut por ha ga jing pule jing puthi jonga ngam dan por ban pule ke bible ngam dan por ban duwai ro kumjo aswa bangat thia ngab de bandi aswa bangan ke ha ngab de bandi aswa bangan bam ngab de banbi kata kala ring shisha ngak ngam la so ban no yaka ta hadu bangala idik shisha ta kata kata shisha hak jing pule jing puthi jonga kemnakong ka kata hak ka jing selok nga bad U Blei ka baar ka kata shisha ya bad ka jing selok ka jing de nga bad ki bhaying hasam jonga bad ki perlok jonga bad ro hak jing pule puthi jonga ka jing pule puthi jonga ro kam se so shisha ngas ngatho ba kumno bakane ka jing le ka jonga ka yelam yanga sha ka jing jot dan ta da la dang ngis ngatho ngakwa ban ya tho ipi la da ka kten jong Blei kala ong shisha ba ka download ka jongi bla shong do mensin bakoi te leda pi leda don na pedang jong pi ki ba ngop kumanga tongin persang ban sngatho ban perkhat pha kumno ba ka kumno bangi penmong ya ka mensem jong Blei kumno bangi penmong ya ka download jong Blei na mar bale mensin bakoi usang ka download jongi kumno bangi la ban pendap ka download jongi daga khor daga biri daga cigarette nak tak daw ka babhai ngi ban pendap ka download jongi ban pule ban bam ya ka kten ka jong Blei tan nak daw ladu banga no ladu snam arja kat prah do menta ngala ban andre ngamla ban daga bor ilade ande ngala ban lengba ga bor jong Blei man la gasngi la jande man la gasngi nga bam nga pule ya kten jong Blei nga duwai ro man gasngi nak ta dal daga bor jangi ngimla ban kala de le ro ande daga bor jong Blei ngila ban no iki ki basniu iki ki ba ki kam ki ba U Blei sngo bha yengi ban le ten ta dal nga kwa ban kentu ye pi barok khoj lada ki kang ki bangile ke ba persya ya kamon jong Blei ladom ta gasngi tongin ye im ke jing im ke batmai tongin ya ngin ya haga lenti ke jong utrai ke bayelam yangi hado ke jing im hado ga ka ying jong tra sha Jerusalem ke batmai ta shwa bangan penkut ngakwa ban sam kawe ka kedekot Bible na kitab jong sam lenong ke basan pawe dekot bishpel ka ong to penlong ka download bat ke batmai jong hapok jonga U Blei bat to pen thamai ke mensem ke babeit jonga te lengba gini gi kenten ke ba lengba gini gi kenten ngas ngatho ba U Blei shisha ula penlong ula pentmai ke download ke jing im ke mensem ko jonga to ai kini ki jing sam ki jing pla jonga bahkan ba pinyo jingmut ba pin sngatho ba kumno ba U Blei ula le sha ya ke kamba ha ke jing im ko jonga to ai kini ga to kini ke jing pla bahkan long ke jing kerku ipi ba ke jing kerku yang ngaro kumjo U Blei kerku ini amen.